Balei sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. Kyrwit jem ka Amerika ïa ka helicopter jong ka Russia. Katkum ka jingïathuh jong ki khubor, kawei ka helicopter jong ka Russia kaba dang ïaid ha ki bynta jong ka Black Sea. Bad na ka liang jong ka Amerika ka la kyrwit ïa katei ka helicopter jong ka Russia. Ki reports ki ong ba katei ka helicopter jong ka Russia ka dei ka helicopter kaba mut ban bom ha ki bynta jong ka Ukraine. Hynrei na ka liang jong ka Amerika pat ka la bom ïa katei ka helicopter jong ka Russia. Don pat kiba ong ba katei ka helicopter jong ka Russia ka shu kam ïa lade ban bom ïa ka Ukraine. Hynrei na ka liang jong ka pat ka la don ka jingïadei kaba na shalyndet bad ka Iran. Namar ba ka Russia ruh ka la ju ong ïa ka Iran ba ka kloi ban ïarap lada ka donkam ha kano kano ka por. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.